Wan phai biang ki club baper na po Europe sha ka jingi la kai Champion League tengap diang song phai phi parlok shakane ka channel lada pisnga to nat yeki khobor sport hakane ka channel wat klet ban like subscribe bat sahet ye ka video te hoy prolok hadin ki jingi la kai lik ki baper ka ba hak Premier League ka de ka Arsenal ka badang bat hak kerdan ka Bangkok da ka ba kali oban tam hadu new point yakini ki artli ki tim bat hak lik La Liga pat ka de ka Barcelona ka badang bat hak kerdan ka Bangkok da ka batam tang si point ya ka Real Madrid ha Bundesliga ka de ka Bayern san peu point ka lala ban kamai bat ha Serie A pat ka de ka Inter Milan da ka batam lai point ya ka AC Milan ha ka League 1 pat ka de ka Lens ka balatam tang si point ya ka PSG te perlok kini bro ki de ki mi ikin point jong kili ki bape ha shua bakin sedang biang nekin wan phai biang ha ka jing la ka Champion League ka match ka bah nyo ka ban sedang no la shai ka sngi ha ka ba Real Madrid kan sai khun persya ya ka Monaco bat ka Inter Milan persya ya ka Arsenal ha ka ju ko por kata ha ka por si bijay siteng snya kat ba ka Barcelona kan sai khun persya ia ka Slavia Praha ha ka sngi Wednesday ha ka ju hi ka por te perlok kumbang itip ha ka samoy ka balde ka de ka PSG ka balayo khur ia ka nam la du ha ka Champion League bat mantapat usnem kat kum ka jing sngaw ka jongphi mano ban job ia ka Champion League sa comment box kubulay shipon